kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni naw khwasi kai channel siang bah subscribe naw manta ta menteri ke sarkar jela badai ro ka chairperson jong community halor ka reservation rostar ka kong amperen longdo ka khat khanda trik jong manajiliu kala ong ba ka sngeu tho ya ka jeng angnot ka bakrau halor ka jeng kular ka sarkar pan khmi no ya ka reservation policy hanrei kala ong ba shwa ban le ya ka ta don kambanyo ya ka jing tho jing tar na ki seng san pathai ki record ka civil society ki NGO bat ki wei pan ka kong amperen longdo kala ong ro ni don kam shwa ban yo ya jing tho jing tar na ki seng san pathai ki record ka civil society ki NGO bat ngin pej bha ya kita ki jingkli ne ki jing a jing mut jong kita baro nang to ngin sa sing tho ki experts ayu don kam man pej bat khmi halot kita ki jingkli ne ki jing a jing mut ki bami na ki jing tho jong ki long shong shnong sha ka sarkar jongi kala ong ro ba kila banya chakmat tang hadin balyo ek jing tho jing tar khanang balada boy shakano kano ka ying ka shiri kan amdon kano ka jing sha bu jing kli ya ka jing shong an kita ka jing a jing mut jong ki seng ba pher kala ong ro ba kani kam dei ka kam ka basuk rei kala ong bakin sale kloi ya kani ka kam wala kala ban simpo da kita yeu na ki banai ro ngi kermen bagi paj ba kin don ka jing shania hangi bangin khmi biang ya kani ka kam ngin saya pej kumno ban le bat chano kan yalam la ong ka kong amperen long do khublai shibun